Abai keren kinong patai kubor haka ar pusau terik urisau arajar ar pusau. UCEM ka Khasi Hills Autonomous District Council uba paniat sing siem. Ule pentip badangsyan gidukot jang executive committee kilalet ikendo yulat kejela halor kejinga jeng menjur kendreu tili gibel kebela saat teng menlong an. Ule itu bagi bil giba ulat ula ajeng menjur menlong an no kikentop yaka The Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill arajar ar pulai. The Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sardar Shnong and Administration of Soyong Lingdoship Bill Arajar Arpulai. The Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill Arajar Arpulai. The United Khasi Janta Hills District Fishery Amendment Bill Arajar Arpulai. The Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill Arajar Arpulai. But the Khasi Hills Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Rules Arajar Arpulai. 1994, the fees of this for applying of new trade license or renewal of trade license, it's still the same. So we feel to strengthen the enforcement. Banyak kalian jong ka office jong ulat kejela Meghalaya CH Vijay Shankar governor jong ka Meghalaya bat ka office hi jong ka Raj Bhavan secretariat kila dep ban ai ya ka jing menjur ye ki katut kat ni teli ki bills ki bana kalian ke HDC kala dep ban menjur naka yeng bat kumju ru la forward ikini ki bill naka DCA department jong sokar jela ban petpoi Raj Bhavan te kini ki bills ki longkum ni dan batai na kini ki nyo teli ki bills ngalak benong ba kumbah ndru teli la dep ban ajing menjur nakaliang jong ulat kejela kabaningkong kade ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Second Amendment Bill Arajar Arpulai ya kaba kani ka bill la dep ban wanra menshim snem but la menjur daka yeng badan buram jong ka District Council menshim snem hi Arajar Arpulai but la pha ia kan ika bill syaka DCA department ben penpoi Raj Bhavan but so komen pana kalian jongka office jongka Raj Bhavan governor la dep ban menjuri kan ika bill ke ka jing mentoi jong nika bill ka ba menta ka kala an kala long act ka jing mentoi ka long ba hakan nika ilaka administration second amendment ngilala ban pendrung ia ki kinhun jong ki seng samla but kinhun jong ki seng kinthai la ni seng long kame ha kani ka bill ka ba la batai shai banalor ka jing trekam jong ki darbar shnong ha ki shnong bher hapo ri khasi ka ba hap ha ki jing pet jong ki HDC ba ki jing trekam jong ki darbar shnong menta kanam long shu kaba senjor le ne bathli henry kan long kaba scam daka jing itu daka an yakini ki artli ki kenhon kini ki seng samla hapo ki shnong la ban long ki kenthai le ni shinrang ki badan ha ka kenhon seng samla bat kumju ki sengen tail bat seng long kume ki badan hapo ka shnong te yakini artli ki kenhon mentala itu daka an te yakani la yo ekajing menjur but nakal yang ngajongi ban bo record renti ban bo jing tho renti tengi so bakum ka executive committee ngi pha ka jing ai khublei ka bakerpang sya ka DCA department Sokar Jela Meghalaya but kam kerpang syaulat ka jela jungi bla ai kan jing menjur te ka ba arpan kalong kabangi lapha ekni ko ka bill kabag
kabatip kum ka the Khasi Hills Autonomous District nomination and election of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sardar Shnong and administration of Soyong Lingdorship Bill Arajar Arpulai. Kumba pitip bah ka jingpet jong ka KHDC ngidon kumba sanpu South Liki ilaka leniki hima. Kibabun bahan ki ilaka ki hima layo let's say ki ak lalaki jongki ak bakin trekam halaki jongki hima nama kanong rim jong 6 schedule ru kabatai shai ba yangi ki MDC leni ki district council baladap ban thung ladap ban constitute ngidai ban codify ki practices ki jongi kabumut ngin pen scam leni ngin aibor shushu yeke ai kabala hikai da ulong shua man shua kamtam habide bakasin sha khadar te ka jing bom dan yala ka jong ka an haki it ki hima kawan ra bun bah ka jing deko trekam haki tu gishnong ki paper te ka niru ka we ka bil ka ba la yo e ka jing menjur ka ban wanra jing pen bai renti nadu ka ilaka soyong lingdorship but hadu kishnong te ka ni kan wanra syaka jing renti akhrum trekam trekam kumno pat ikini kishnong ki bamda long aktif yakini ru ngin hap hiban ban khot na kapor ning bagi sim yakitu kishnong ki badan hap hima fer namar baki hap ban bur yakanika guidelines lenika act but kan sami ru kawai ka guidelines se da kabangin ya slok by deputy CM na kalian department kal exercise yakani bawat ya ka term jong ka jing trekam jong kirang ba shnong ru kanlong uniform nak mentah dan kishnong let's say kiba jiat rang ba shnong shisin shisnam dan kishnong bajiat shisin sansnam kamlong uniform te wat ya ka term of office yang kishnong ru kanlong uniform nak nani shmat knang ba kanlong accountable ba kanlong transparent hakil yang baro akasen sya khadar shnong kabangin yo apori khasi gejungi ling ba kini ki an ki bangin ayo Kapamut ka admission nam taki shnong kala arung hakanika amendment jongka admission of ilaka a namara bila ba ka definition gidon lut hangni gidon ka komiti dong gidon ka dong ka kentoy haka definition gidon ka dorbar dong gidon ka dorbar shnong nang ta gidon ka extip dorbar jongka shnong kapamut mentabaro kini ki jingtrikam jongi la pen kubor daka ai bat mbe tangkat taru ni sutunat panakal yang kaisi na kabenta gini kijinga kajia haki shnong ki hima idon ru ya ka mediation committee kabala dalong kabala ni persang ban penyusuk iki kataru ya pernah la pendung haka ai kai ka sutunat menta kolong ba kadon ka record shnong kabamut ka register ka ban record lut ya baro khoi kinong shnong compare nong shong wai compare buan trade business compare buan shong dukan unha pan maintain hak record shnong khnang pangintip lut ya ka details baro jong ginong shong shnong ki badan ki shnong jongi kata ka bangi ong ka definition ka bar bat ka ba s ka bumut kalong mandatory ba way shnong don kam ka village register but hak ka village register de ban entar lut ya baro khoi ki details ya kan bros kata ka jingjur ka influx jong yang ni nimdon ka los ka ban ong ba as perlo it is mandatory bandrung haka record dari menta ma ban kiar mano ubasyong apu sam juga shnong juga dong hap tho be haka register lada ban issue certificate ro urang ba shnong urang ba dong umma ban issue certificate claim don ka kerteng haka record shnong very strict ban ngelakan syairu ba lada issue certificate ro kan long specific mdem tentang kaju ka certificate kwa bill kwa light ro da kaju kwa banlong baniot drive license da kaju kementar kalau spesifik kalau baik tek tang spesifik khang bagi nom misuse ya ka certificate ka bangi ai mangi dagi kat tu kan ni kamtam iba wadishim ka buhari ka siga jongi sikata ngi ong baik habat nakmat dekhar dembe tapi ka ol ka principal ak ka jongi ka ong uno bayo ya ka bomdei ka khasi nakmat hab ai dekhar ne khar hakatang jai Ndi kabas kutunat long bapi tentang ya kandu ikirurang ba bayo ka isong ka mizo tentang inaga
Yang ba kumnungin ai dekhar na kamat aba kamdei ka khar. Dia mentah ya kan iru ngila modify mla amen ya ka. Banang ni syakmat. Kamton kamshu ka prefix na kamat dekhar ni khar. Ai kanu ba bimon tangba kade banlong da kaktin khasi paka. Ngasutna meneng rai kendu uboi rang ba. Ubayo daga naga. Wong ba ngamut ban ai khar ri kenti. Ngok em nang ni syakmat pilap ai jaj ri kenti lap ya. Namar boleh nyila alau deki. Namar katia bapi ki betu bom deki non tribal lese kidon ke jisu wet kendian. Jadi minta nang syakmat pilap ai khar nak mat uni dei pilap ai num ai khar. Kata ro kala yarap sibun nam tajungi. Oda dan dat kumbang mapi kani ka ak jungi ka ilaka understand amendment ak ka jungi. Ni hapsna sa rules. Dia ka rules jungi nang company asyusyu. Haka jingi dei bagi jingi kam kisnong ki beki we. Dia ngatrai kumbang biang ka ju ilong worry ber sikatai kisnong. Ilong worry ki kur. Kadon ka jingi sama kala balik se ka bangimla ban sutu. Kendai menta da ka jingi don jungi niki AJ kan yarap sibun na kamta ber safeguard ya interest ya identity jungi ka rikasi. Ada kami kamdei ka khasi upa udeyu khasi artli ke bandun bundli ke bah pla we hap tangjai bantang jai nang ni sakmar kamdei ka beso namar yutu orang bakur basan bersikata lasu sain mano ni nang ni sakmar tang orang bakur uba nyila itu nang katkum kanika an bra recommend ka dor barkur dia kamu tambar ya ki tambah ki hapan pedek formal dis wei hap nang barkan khasi bagi mum khasi lai labut jinglong khasi jungi kamdon kanu dan ngilai te kata haji dia ka chonga kle ngirsik tambah ki hapan follow ikani kamut ba tang bin chuba nang ni fipak san hanu badi rang bakor yang nang ni sakmat hap san baik ba unu balari organize dangi nang ni da penjelan yang ni klaim ain kata kalong wei la penjalan yang ini dah kain. Berkaji mentoi. Penjalan ke mentoi tengah suku kadu nong ka rikasi ke jungi. Ngatarai la dah extend rai kami CM kami alit delegation suku bonor. Ban push gini kisan itu gibel. Dia ngatarai nyapai both side of the coins. Kapa aru kalong ba. Pi ban syong yang ini ba expiry bang imar kamshu. Ngatrai tablet don ujong je tablet. Don tablet batang sisnam, don tablet bandusnam. Kasyong haga tablet. Dia minta don good tablet. Ubah tang sendi la hil la pure ya ga community ke jungi. Nga semua you CM no doubt kata. Kajing la jungi ban take a delegation with the governor. Ban put pressure, ban request, ban pray. Dia ngatrai ni benefit ngatrai banyak apa iya dalam extend ngatrai ngadu gini blessing tengah trai kanu kiai baru kau dia jing ubri nam tak jing ha